Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haga jinglum kubor jongi kabaman kasngi syakishnong baper jong karilom kasi bajantia. Ngilap baki don shibun ba ki long yeng ki badon shisha hapedeng ki jing ki jing jinjar ha ki jong ki jing syam bat ki jing ye kendo jongki menta ka kentiru ngilap ya kabakum kata ka long yeng ka badon hapedeng ki jing jinjar bat kani kadai hakasnong terna kasnong ka badon kam sharum jong ka sora kani kadai ka long yeng jong ikong idora kurba ikong idora idon nyongut ki khon ki badangrit bat ukurim jong i ulaklat no. Kumta haka jing bambansi ban pendap ya ka yeng kasem iha ban pa belano ya arngut ki khon ki bakam haswa kat ba meipat iha pet hayeng ya ki sangut ki khon ki baret. Ini ilong kami iliatho ba ihap ban pa pep school no ya arngut ki khon ban pa belano tang ban yo ka bam ban shia bam tho mut tho madru bat ila ong bakila lej bela kat ba ai gibreu la ka long shispa ni san pho tingka tang ban yo thiet bang Hagala asni ublay jong katayo kakat sautrik ubnay jileo arajar arpuway kakinhon jong ka world mission kalalay ban pet yakani ka longying badhagani ka jinglay jong ki kilakular ban pensnano yaki daka yeng namar baka yeng ka baki syong kisa menta ka long ka barit badhagani ka jo kasngi ka world mission kala ay jing rabru yaki daka song pisa Ka jing tmu jongi habangiwan hagani ka sinong hagani ka yeng jong pi kong kurba kalong ban ai ya ka jing kerku kerdo ya pi ban ai ru ya i jing ai ibarat ibalong kum kadak jong ka jing sngolam para beriu hakapor kabakum kani te shua bangin ya syafrang ya kani ka jing yalang ka ba lengkot Mat syua bangin ai gini jing ai sobha ngasupan kan mau ya pi ba ini jing ai jong ilang ibaret hanrei ibangi ai da kamen sim juga jing sngo i tau blai unang kerku kerdo ya pi kum ke yeng ba pen yo ya kamet ke bakot ke bakia ba kini ki khon kinang he kinang san da ka jing kerku ba da ka jing isnei ke jong blai Kumta hadin bangila yadep na penbek ngala perkhat ngala jumut bakadon pak dikawi galong ying hang ni hapo jongka ilaka ka jongi hang ni haterna kumta ngila siofon kerki ngila siowan kumni hang ni kadaw san kalong habangiwan hang ni kumangitip kumbanga itu itauru namar bangadei nang ni nasno ya kini ki jongku kurba nyongut upau laklat no mentala sisnem duna Patikun nyongut ini banengkong ko aru bahalai sausnam la adai ban bela kitnong ban yarap aki yeng kesem namar ka jingdup ka jing perdu kumta na kaliang jong ka mission ka wol mission mile sutu jimut bangin wan nok menta ban edon benta ban ai khandiat khansoi hapedeng jong pi ya ibai iban yarap hapedeng ka bakum keni ka kim khai jong ka jing khang dam bat kham dam hapedeng jong ka hiran ka perthei ti nang ta susu ko manglatip ru bagalong ying jong ikong kurba jadi galong ying ka ba long ripen thei galong ying ka ba kini ki khun klam upa lan kham urang ba kalong ka ba ka benjar kumta da ka mesim jong ka jing sotu jumut kum ki khot ki nong kit kam jong ka mission ngilaya kut ban yawan hang ni palese kini ki banai ki banwan hadin ba kidon ki ba ngile kerengtin iba kula ringi banirap wat ya kiwai pat ki bangim poi perkat desi hakini ki banai ki si ki banangwan ngin sabeteng ya kata ka jingmut ki perkat ya ke bangi ngi laya ong lani ngilapen sengau
Nakaleng jong ni kum kasinong man haba kiwan ki dingerap nang ni nang ta. Tayi yang kabang ibu jengmut nang kau nang siap ke kadaya kayi. Bar kata kamut namar bangadon ke dinya dei kabajan bat i. Dari namar nyu i. Ba nyungot ikuan. Kam dei ke kam kabasok. Ban pendiam ka bam tadi. Fokus. Tina keleng dengan habang jengtip kumtu mentan hispor. Hari siang ibu kam nomor ngilan ke komiti mentaka miet maka senang. Menrei pelan ini por ba hendak membuat aswawangan siang ya komiti menrui buat mendas ngungu ya ke mission akhirnya sebun juga tiban kener ya ke dingeram ini makan kan digesin ke ar kan digesin ke ar nak entah jongki kum kayeng bagyo di dingeram nak keleng jo Kapten jangan ai dora korban ngasim jenjar nu belaya bikepan peleskur myo syu bah habi belan ke baru bah balik belan teng em na jenjar syu bam kat bayo belani barit badan biyo cang si spa rong san thor ngi habla kale ke baga sen bajen jar ngarep dang rekur ne lek belar myo tak ada basane dunahi ban lek belaki gen thai re kom dan lagi sen rang teng kirang ba teng ai ku blai mi fi mission wan yarap lang yang ngiru anti lain ngiru mang dap jar kan pun badang nyarin kali skur myo syu anda ini arngut myo skur syu la nu bayap ku pahi la yak pep na garut kada ora selap dang jauh teh sendiri men sinaro tangka bamro jen jar teh kulo balong bayu ki kon nas kulo lo tindian sai kada long kai skur becam dadan kam ajing siu barang tindian sai la yo nas kurun tai ki kon tang di polis ku tang balong balong basi teh benu tu benu tha tang bajen jar bang ajing teh Kani kadai ka jingirap bisa jong ka wall mission nakabenta jong ki kum ka yeng daga mensim jaga jong snow i ni ai pi kan ni kum ka jing yakit lang para benri tau ble un kerku bat under rangkat bat ki bat kayi hi para kowe lada ka wall mission kala ban pensionalan yeng si kamera la ni ar kamera pikulo ban pediang kata ke ngapen benahan ka por bakum gaji yakit lang ya kan kalong yeng ka badon hadu nyongut sipara ukpa wala khalat ikmi badang dei ban pe yigini ki baret sangut bat kini ki arngut ki baret ka jing sia khalai ba khau sosnam ki dei ki bapendap bam ya yeng kasem te kum ka jing yakit lam ya kan kalong yeng ka wall mission kan pensna yeng yaki kat kum ka jing kot bor jongka bat ngi snow kemen bat ngi aingo yu blai ni pen pau ke jing songo bakal don lepa ka wei ka long yeng nang te na shlong ka buji kersian ya ka wall mission na ka por bat kani rap leng ba ka wall mission bangin yo ban pensna yeng ya ka yeng jo ikong kurba hang ni ha ka snong kerna tau blai ni kerku